Na ka Good News TV, ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit, kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka program Wan Ban Mane. Ha kane ka step kaba bha, to ngin ïa shahshkor ïa ka jingpuson lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba nga buh ïa kane ka bynta ban ïa puson lyngba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step, hashwa ba ngin leit ha ki kam ki jong ngi. La pynïoh pat ïa ka burom ka jong U Blei kaba u briew u la duh noh shisien. Ka nongrim ban ïa puson lyngba ka ktien ka jong U Blei na ka shithi u Paul, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 23, ki kyntien kiba ong kumne. Namar baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ha ka jutang kaba nyngkong, lane ka jutang kaba rim, ki briew ki la leh pop bad ki la long kiba rem ha khmat jong U Blei naduh ka kper Eden. Katkum da uwei u briew, ka pop ka la bsut ïa ka pyrthei, bad kata ka pop ka la wanrah ïa ka jingïap. Na kata ka pop ka la wan hap ha ki bynriew baroh. Namar baroh ki la leh pop bad ki la ïap. Lada ngi pule na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12. Bad ka pop ka la hiar pateng na kawei ka pateng sha kawei haduh kane ka pateng jong ngi mynta. U David u ong, ha khmih, la thaw dur ïa nga ha ka bymhok, bad ka pop ka kmie jong nga ka la pun ïa nga. Lada ngi pule na ka kitab Jingrwai Salm, ka nambar kaba 51, ka dkhot kaba 5. Naba ka dohnud u briew ka la long bymman naduh ka kper Eden, bad ki la long kiba la jah burom ha khmat jong U Blei. Bad U Blei ha kaba nyngkong u la thaw ïa ka lad ban pyllait noh ïa u briew na ka pop da ka snam jong ki mrad, ba kin ai jingkñia, jingainguh ban pynïasuk bad U Blei na ki pop. Bad u la ai ïa ka 10 hukum ba kin tip ïa ka aiñ U Blei. Lada ngi pule na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 20, bad ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 3 ter ter. Hynrei ka pop tynrai ka la nang kharoi shuh shuh lyngba ka jingnang roi ki bynriew ha ka pyrthei. Ka dohnud u briew ka la nang bymman ha la ka sngi. Te U Blei u la khmih ïa ka pyrthei, ka la ijli ha khmat jong u. Naba u Soitan u la long uba nyngkong eh ban leh pop. U Lucifer, u nongïaleh pyrshah jong U Blei, u la pynjia ïa ki jingpang, ki jingshitom kiba bun jait, ki jingïaleh, ki jingïapyrshah, ki jingïapait, ka synshar ka khadar, ka hima, bad ha ka imlang ka sahlang. U Blei um lah shuh ban sngap ïa ka jingbymman. U Blei um lah shuh ban shah ïa ki jingbymman ki briew. Ka la kiew ha khmat jong u. U Blei u la ong ha u Isaïah, ïa kaban lei kine kiba bun ki jingkñia jong phi ïa nga, ong U Trai, nga la ngiah da ki jingainguh thang ki langbrot shynrang bad ki khleiñ jong ki jingri ba sngaid, bad ngam sngewbha ha ka snam ki masi dap, lane ki khun langbrot, lane ki langsohmoh. Wat wanlam shuh ïa ki jingai bathala, ki jingïewbih thang ka long kaba ijli ha nga. Na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 11. U Blei u la pynlong noh ïa kata ka jutang kaba nyngkong kum ka jutang kaba rim. U Blei u la pynkhreh ïa ka jutang kaba thymmai da u Khun u ban wan ban pyllait ïa ka pop ka sang ki briew ha ka pyrthei. Da u Khun u Jisu Khrist ban pyllait noh ïa ka pop kaba la hiar pateng naduh ka kper Eden. Namar ka jingbymlah ka snam ki masi kyrtong bad ki blang ban kit noh ïa ka pop. Ka Baibl ka ïathuh ha ka shithi u Paul sha ki Hebru ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 5. Naba kumta haba u wan sha kane ka pyrthei u ong, ïa ka jingkñia bad ka jingainguh mem shym la mon, hynrei ïa ka met me la khreh ïa nga. Ynda kumta u la ong, ha khmih nga la wan ïa ka ban leh ïa kata ka mon jong me. U pyndam noh ïa kata kaba nyngkong khnang ba un ïoh pynneh ïa kata kaba ar. Te shisha u Lyngdoh baroh u ïeng ha la ka sngi, u da shakri, u da ainguh bunsien ïa kita ki jingkñia kijuh ki bym lah lano lano ruh ban kit ïa ki pop. Kumta u Khrist u la ai tang shisien kñia ha ka diengphna, u la bah noh ïa ki pop jong ki babun. Kane ka dei ka bynta kaba ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ïa ngi ha kaba nyngkong kaba u briew u la duh noh ïa ka burom ka jong U Blei. Ïa kaba u la hap noh ha ka pop kaba sdang naduh ka kper Eden. Bad kumta kaba nyngkong U Blei u la thaw ïa ka jutang da ka snam ki mrad ban pyllait noh ïa ki pop bad ban pynkup pat ïa ka burom ka jong U Blei ha u briew. Te hynrei da kane ruh, katba nang mih ki por bad ka pateng la pateng, ki briew ki la ai ki jingkñia kiba thala, ka bym pynsngewhun satia ïa U Blei. Bad kata ka snam jong ki mrad kam lah shuh ban kit noh ïa ki pop, ban pynïasuk noh ïa ki pop jong ki briew ha U Blei. Bad kumta U Blei um shym la pdiang shuh bad um shym la sngewbha shuh da ka snam jong ki mrad. Bad kumta u la khreh ïa ka jutang kaba ar da U Jisu Khrist, ba U Jisu Khrist u wan ban pyllait noh ïa kata ka pop kaba la hiar pateng naduh ka kper Eden. Bad U Jisu Khrist da ka jingïap ha ka diengphna, ha ka jingtep bad ka jingmihpat, u la pyllait noh ïa ki pop jong ka pyrthei baroh. Bad u la pynïoh pat ïa ka burom ka jong U Blei kaba u briew u la duh lehnohei noh shisien. Kumta ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumta lada uei uei ruh uba don ha U Khrist u long u jingthaw uba thymmai. Kaei kaei ruh kaba rim ka la duh noh, ha khmih kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Ka shithi u Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor kaba ngi ïoh ban ïa puson ha kane ka step. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka program na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, me long U Blei ba dap ha bneng shajrong bad ha ka khyndew shatbian. Me long U Trai jong ki met bad U Trai jong ki mynsiem. Me tip bad me ïohi ïa ki dohnud bad ki mynsiem, ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Trai babha, namar kata me ïohi ko Trai, bad me tip ïa kaei kaba ngi la pynsngew ha kane ka por lyngba kane ka khubor jong ka ktien ka jong me ko Kynrad. Kiba sngap bad kiba shahshkor ko Trai babha, ba ka ktien ka jong me ba kan da ïoh ban rung bad ban sut ha ki dohnud ka jong ki, ba mem shym la kwah ba kawei ka mynsiem ruh ba kan jot lehnohei noh bad kane ka pyrthei. Hynrei me kwah ba baroh ba kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Ba kumta lyngba kane ka khubor ko Trai babha, kan long ka jingkyrkhu ïa baroh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka program ha kane ka step. Trai, sngew ïa kine baroh kaba nga buh kti nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen.